Na Rympei U ka channel nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. Ka kerwo khubor ka bala thought ba HD Wells but ka subject jang nei khubor ka dei kiar na ka pisa yo ai ban laj manau ki district council but ka ni ka kerwo ka angkum ni satang shibanai prasngi kal air election ban jit nang mikmat shiki artli ki district kalasdang ban be kyrteng hakabaki party ki lasdang ban sei but pensyong nong rim ya laki nia ki jutang ban kring ya ki nong tap vote ka ban long haka arwoi tarik banai baat arja arposan Walah kani kasamay trekam jang ki district council kila yo i kajing penjalan sa shisnem tam na lor kapor balabo penban kajing long jingman haka senchar khadar kam dolong satya ka ba itennat bat ka ba hun namar habara artli ki district council ta pen thok bria yaka da kajing pen klem sarkar shipang da ka wei shipang da ka wei ka executive committee balai ka jakum ni kadaw kalong babon palat ki rew khwan mentoy ayaram gayaram bat ka jingbom dan ka an ban khanglat ya ka jingpen tiap seng lani kata ka anti defection law kumbadan haki state assembly kakta shibun ka jingnang hiar kerdan ka sencha khadar jangki council kalong hadin bakimla asyu ban bat haladi ban penya jaki lower primary school narut nang ta ka sedang hiar ka buram jangka unong tho ukan mau ka no ka jing shit jangki nang hikai primary haki por sedang banai baki nyom sha district council ban late draw yaki tulap jangki kai im shisha kata ka dur kadar jangka council kabaling ngok kalong baki CM ki wan bat ki lej hindrai don uweiru ubashin kia ban penlong an ban khanglat kan tiap seng le si ki perkhat bakan kata ya ka interest jang ki shimet ru la ban tip ki be delhi man kapor ban yo amendment ya ka 6 schedule hindrai don riu shlur ban bodin ya ka te ka kam kabakta mat yong ya council hi tungin ya pek khendian hadin baki party kila depen bana bat an sapen banai ki kertong jongki kayo election kelas dang bantnam bat ki dukan sha hakiyo ki hatru kira kham thanem namar ka khana election ka kham thanam ba ki dukan sha hayeng ya brew bat hayeng ya tho ban halumpung tungin pha shi ki party kumno kilong National People's Party NPP watla kalayo ban bat yo lakam senshar habro adli ki district council ka progress report jang ka JHDC tikam dalong than ka ba ai jing hon namar kumbangi tip wat tang ka tulap kinong tre jong karo kamla ban siu da ki bon tali ki banai ladangi pha sha uput usam ka karbi anglong council ki AC ka dan ka bor ban kentur sha block 1 jang ka West Jainti Hills district ka JHDC pat ka kenrandin de namar kata ka daw ki breu jang ka mujem denler khat kasla lapangap khanduli tapat mukalangi lapbang nong pulut mukro saba bat kiwei kilinyar kathang namar ka jingsha pendik balai phojaj haki pulit bat forest guard jangka asam bat ileno jangki karbi nang ta karukom penmi khajana kala nang staj nang sdot kat banang mi kisngi hakapor jong uma edwinson bare u xcm jangka JHDC u yatho bakilas dang ban ken show pisa daki klur tengka kum ka reserve fund jangka council pen bantang artem hadin bola ino lawan saki riu bam suda kling bat pen thali sendan ya kateka fund kum ka hok nong tem kikimi kikpa jongki ka daw jong ka jing lengkrang ka JHDC ka de namar bar shuthung breu pathar khem ki sanctioned post te anyo pisa na het ban siu lahab ban shukrong la dan ba ai isnei haba pet pat shaki MDC badan shakaliang sensyar ikumba kim dan jing perwai ladaki pendan kam hok ya kapisa tang ka revenue bat royalty na ki karkhana bat marpok khendoro labiang bha ban pentelun ya ki shaka jongka kayaw musyang kawai na ki yaw bapau nam bha ka jella ka ring swai namar daki post nam la penyang paya ban shna supermarket nrei na ki daw jong ka jingbam club kala shu sa khong reng haduk menta deitat andala riu ka sama election ngi yos ngombo uwei na ki deputy CM ula bot mau nong rim bantay biang yaka ladaki kendit pen riu na do bastang kani ka samay balayo extension lani kata ka grace period sa shisnem tamte kala day ban pernai krek kata nrei pej siya yaw thame ru ka ju siya yaw rim ru ka ju dang po ban ka yaw nong po mau ngap mairang bat kiwei kumta ka progress report jang ka JHDC kalong ka banok mensem haduk kata-kata ya ki paidbah jang ka Jainti Hills ka NPP kala failed hakani ka benta wala ki bat double engine kumba kop uba preston dan songro habang ipai pat sya ka KHDC hangni ka UDP bat NPP bat congress ki hab ban kit kle markat jo namar
parabaya yo ban shongkhet ka jing sneu hang ni ka long ka jing kentiap seng shipang shani shipang shatai kum ka lembet ki shukala tang ki rong uniform ka jing ya pher khandiat ha ka progress report ka long baulat ka jilla ula kubur ya ki kat to kat ne teliki bill bakila pha sha u kan thop ya ka Khasi custom and lineage bill KHED regulation and administration of land regulation of trading by non-tribal amendment rules araja apulai nalor ki weipat mereka issue ban I special status ya ki rang ba shnong but direct funding sya ki council kampat po sya ro NPP ha ke HDC ro kapulam ban penbet ya ki hima ki bami kenrum kenram na ki sim bat ki menteri jongki le se ka balong ka wei na ki daw baka asam ka shim kabu ha kapot hang ni ru ka double engine ka pulam ka audit and controller report badang shen kadang jerwat score ya ka HDC halor ka rukom thongkam ya ki prapu arngot ki staff jongka khanda board i kendon trekam ka United Democratic Party UDP kaniru wat kala persyang bantre hapo ka jingalam jong uba tenwel dekhar bat ba tito star wel khan ban kim la ban poi sya ka thong ho oi ka UDP ka de ka party senrop ba kong san jong ka NPP ha ka sarkar jilla ban ka UDP ka sya pen klem shuki ha ka parlok ka ba kham sngo sang sat ka long tang hadin shisni arsni ba ba titos u yalam ya ka kenhon ki EM jong u sya Tripura rengkat bat ka jinga kren ba ai jing itho ba kerpang ki Khasi ba syong basa hang taileng ba ka Tripura Tribal Areas Autonomous District Council TTAADC ban la kentiap seng no ki kat to kat ni ngot ki EM jong u kat hadu banda klem sendan kram ka progress report ka long baka jinga trailang bat ka NPP ha ka jella ka pen thok briano ya ka nam jong ka sengrilom jong ka ni ka party namar baki hap ban kren be ya ka sur la ni ka ta ka khot jong u kon rat sangma nang ta ka HSPDP ru kumju la pen thok bria ya ka dur jong ka da ka jing let senrop skerki jong arngut ki MLA jong ka sya ka NPP tang mar sendep ka election MLA araja apulai te he issue ka nongrim jong uba hoping stone lengdo uba seng ya ka ulabo ya ka ni ka jingkali khado sya ka voice of the people party VPP ho oi ka ni ka seng ka dei ka barang shu shlut chen nrei ka ba la apat ban pen sngo ya ka jington jong ka da ka jingjob jong ki samut ki MLA bat ka jingjob kaput jong MP jong ka hakani ka election lok sabha badang shudem nrei la sang yo I ya ki dak orpat hadin makala jentut ya ki mau kondon jong ka North Shillong constituency leng baka jingjit kertong MDC bat bot saka jing sya slot nyo u kertong MDC bakala dep pen bana officially na nongstan ki paidbah kim la ban shu khaprip khamat ya kini ki jingjia ki balong kum ki dak sedang pay haka party pensan kat nu nuru haba la pau pyrthei te e bah ban tep e miao setang kawai ka kabuk siar ya kani ka party kalong baka yeng ban jenrat ya ka bor pisa bat pen big election kani kalong ka badai ban ai jing ro namar uthi jang ka jing bam krun hagi council jet ben riu bat ka ha ka sarkar jilla de ka jing thong pisa ya ki voters ha ka por election uba job u hab ban buria shwa ya ka e ka ba ula shimram ban thong ki voters jong u si sin balas dang ban buria ka ya chat ka jing bam sam namar ki riu start ki ong si sin balas dang ban bam sam amdan jing kot shu ka jingkali ka bami ya ka VPP kalong lada ka yo shisha ban thau sarkar red lani kata ka EC haki council hatu kala ne em ban te la kami ki MDC jangka haka kam pisa tengka anda kila yo I pleng kani ka tengka hayarong ka council bat ka VPP kala ne em ban te song ki MDC nakabaken tiap syawai pat kandai ka acid test ni ka jingten jo bakrao ya ka long ring yang jang ka party ka bala clay ban rat tingkong ya ka bamsam dehang ka ansa itho ya ka dur basisha jang ki nang mikmat jang ka leng ba ka ni ka semi final kumbaki ong ki paidbah ro kim dei ban kemen pasat ya ka pisa yo ai namar kan kertok kala ya ka lawai ki khon ki ksiu jang ki hi kani ka de ka ta ka kerwo ka bala tho do ba HD Wells